hikai apo asnem ngadang sa palat ya ka kansa snem ka servis juga. Balenga don kaman batai. Yo pi soto bakla. Yo pi mut. Uprop sa kama. Buat wat kam wajab. Buat ki skim ki maper. Harayam. Deka mense makia ngawan hang ne pajba. Ngawan nama ngelayui. Lapan balan kencing duk. Lapan balan kencing Kam tami ki thai nong gendong jongi. Kum gane ka thai nong ston. Kum ka thai makorwan. Kum ka thai chapo ki khap jongi chai the hills. Bat ki shnong ki badan chakhap jongari boy district jongi. Palak kan ma ya kata. Ngan bo lai south li ki mat trade kai kren jonga. Kaban ning kong Kay kata ka jing temu jonga. Kay kata ka jing temu jonga. Kalabo. Da kata ka moto. Ka jing temu bang. Nginya san lang salang sar. Kata bod ngi bar ko ki nong shong shnong jong ni gi nyau ni gi district bangida nginya san lang nginya roi lang kam tam ha gi thai nong gendong kasan apos nem nang ne sakmat ngin nong ki shnong ki malapura ngin ki thai nong gendong jongi kin byang nadong shadong kin byang lot jong jing don kam jong ki bar ko hapo ka shnong jong ki ban penurung ya kata Galabo na mission kay kam juga. Nganong batay punya nama tundon kapor kam sya. Haray ngan persang ban batay khatlai piligi mat galabo. Kabasha khamado gabo. Gongnong in kendeu ya ka phule puthi hapo ka chala jongi. Kham tam yigi primary school batki middle school. Namang ite ka school jongi bon sen kim ai ki ka training ka mapya. Ki hikai ki ta subject Harai haka jemper katamai mentangin ayah ki ka training ka mapya. Lai project ki training ki ban yo hapo ka school. Humde ta ki subject science, math, social studies, English, Hindi khasi Lade ka por bangin per katamai ya ka pule puthi jongi. Namar ki khna jongi hapo ki dab ya ka jing pule jongi. Kimde mandan ta ka degree akti ki de ban don ro ka skill. Soft skill but ka hard skill. Kita ki training ngin ai haki school jongi kham haki school sarkar